Kani kadiga sngi utrai ka bakhaddo jong kani ka quarter but kadiga sngi haka bangi rakhi ya ka sakrament ka jing khawai utrai haka balang ka jengi ka balang presbyterian bauro ngi aingu yo blay bala kur khuingi begini don langkat ne ka ye ka jong u bleng kur khuingi baro bat kiban sawan ro ha kani ka jing shakri ka jong yo blay tungini pendam ka jing duai au blay bok pau jengi bahabeneng ia ingo ime ko try nakabenta ka por ka bangila banda na ka yeng ka bakentang ka jamme ban pankre ela de nakabenta ban yo benta na ka miet ka bakentang ka jong ko mi jong me Jesus Christ ngi kerpat ben ker khu ngi ko try kan ra da ka jing don rekat ka jong me lembat ngi ker khu yi kinong sharai ki badon ka ne ka benta ban sam na ka miet ka jong me badi gireu de khot ki badon ka benta ban pediang na ka miet ka bakentang ka jong me bahkan long ke jinge shem ke jinge kendu ke jengi baru try baru nong pen em jengi u Jesus Christ gi IT ala de bat ye kene kapor hakik sangti ke badon bor ki jongme ye kini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang aga kerteng ke jong try baru nong pen em jengi u Jesus Christ amen ngin ye shakri yo blay da kabang yer wai lang ke jing ruai ka ba arspa anyo pusau barhadien kene ke jing ruai ngakerpad ye we ni temen besan jongi temen besan WM Ramsdam bayin sngo bha ban yalamingi ha ga jing pule na kahtien ga jong blay bat ha ga jing duai kham jan ablay yame kham jan yang me namar jing yap ukris yanga watbe hang tangan riwai de kham jan ablay yame kham jan ablay yame kham jan yame ga jing ruai ka ba arspa nyeu phosao
Kajing pulih na kaktin jung blay hakabakum kini kapor alasim na kisaw tali kibenta na kaktin jung blay na kakitab jung Isaya kalanang basan pulay dekat kebasaw hadup unriw sisa ulaba ya kijing kuslay jongi badu lakit ya kijing ngausi jongi penban ngilanyo yu balapen mong balasyo daw blay bat balapen jenjar Henry lapen mong yu ni namar kijing rengkang jongi lapen luwet yu namar kijing bamhok jongi kijing pensitom kijing suk jongi kalalong halor jongu bada kijing ngem snam jongu lapen kia yangi ke gospel jong Matius kelenang bafn riu ke dekot ke belai pendai bat ke basau po haba ulalej syashua kindiat ula dem dapelup bat ula duai udaong kupa jonga lada don lan tu ai bagani ka khuri ka light no ananga penban om kumbang amon manga Henry tang kumba memon ulawanti hakitaki senran bat ula syam yaki baki layot tia bat ula ong hau Petros wah himla abanya ap lembat nga sipor kasiti kebeningkong siki koren kelenang kebakat wei bat kedekot keba apun riu haduk laipo namar kanu sin rupa pi bam yunukpu bat pi yadi ya kani ka khuri pi ben pau ya ka jingyap utrai tat onda unwan nabakum ta uno ru ubabam ya unikpu lani udi ya kani ka khuri utrai klem burom ken unlong ubarem na ka jong kataka met bat ka snam utrai Henry tu ai bo beriu unyit yeladi di anda kumta tu ai un bam nau tau kepu bad undi nakata kakhuri namar utawa bam bad ubadi ubam bad udi daga jingpen rem yeladi lada da bishar bha ya kata met utrai namar kani bon gilong gibapang sangem bad kibapang krau hapdeng jong pi bad sibon ru ki yo thia no bat ke benta ke bakat du kalau nak siti sikinong rum lana wasan ke dekat ko pra Henry ublay ulapan isna ya la ka jong jing e shangi ha ke bang idang long ki bapop u Chris ulayap ya pli yangi ublay kerku ya ke bapuli bat ke basat skor ya ka tin jong u tong ni pendam ha ke jing duai Ukpa jongi ubah beneng long bakut ka kerteng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka mon ka jong me haka kendo kumbah beneng yai ngo yame akan rat namar kani ka ski ka bakrau bat ka ski ka bagantang ka ski jong ka jingjop tiao ka jong me bat ka ski ka bamalapan kerpang kenang ya ka ban logaski ban syong thaj na kikam baro bat kom kiri khot jong ga balang ya ap ya ka to ga nit lagi benai ban ya shem ya kini gaski bat apdeng jong kijing ben kre jong i kidot nul bagi men sim ga jong i ban wan sha kini ga ying ga bakhut ga jong me ban nyai ngo ya me akan ran bakat ni ngi don ha kini ga ying ga jong me ban ngi pendap ya kini gi ben jong kini ga ying ga jong me bat kat no galang ka ba itnan abagi khon ya me ki shong bat ki sok lang ka we ban mani ban shakri ya me nyai ngo ya me ma melo belai badap da jing e ba bokin rai ka jing e ubaman ba ka we ro ka men sim kan jat no hari me ko ba barong nyo ban ma ja ka jing em ka ba bam jikut melo pa ya lo jong khon bi e jong me u Jesus Christ Yau bangi kan mau hakini ka ski ya kini ka jingsha ka jang me halo geding pna bari ka jing pendap jong ka balang ya kini ki dak ki papau shabar bari ai ngoi me ko kan ran bi namar kini ka tin ka ba em ka jang me
Kabala ya tu lupa ku kenal bi ya ke jing wan ke jau try Jisu. Ban sya ya ke jing yap jong ke ding pna. Ban pen ruwen ya ke met ke jong u ban mi ya ke snam ke boloi nak meta ban pen em yang i nong pop ki ba jot ki baram. Kanong ngasngongo ya ke ni ke jing i ke ba pela ke jong me ke ba melap pelan tu bom jukut se bom jukut. Memang 40 kaya yang i manba 40 tau yang i kutrai meladon lupa kajing temu nam tajung i wei baro ban mala i shua yang i ko kan rat be bamla syakru nam tajong i Yesu aingu ya me akan ran margi ke bakra bat ke bapla ki bamla le alor kajing em yang i kum ki kon jame badia kajing sus pa ke jame dak snam ka kodor ke jame Bat kum nang yawan ko kena be ne ke yin ke bakoi jame hap deng ki met ki phat ki bakoi bakia Yiwan ru hang ni ke yin jame ringkat bat ki jingket ki bakia ki badon ki met ki phat jongi Yiwan ru ne ke yin ki jong me ko try ringkat bat ki jing pang ki jing crow ko jongi Adeng ai ngu ko try ji sem be la ingi kat ne banglaban don Badia rap ko kon be habang yiwan hak ni ke jing sakri jongi ye ka gardeng jong me hak ni ke jing seng Inambat sisa ya ka bor ka jong me Nginda yos ngau sisa ya ka jing don ka jong me Hap deng jong i hak ni ka jing seng Bat ruwa minisay ban ger ku ya ka ni ka por Mi ko tra jisu ngi don hak ni ka mit ka bagantang ka jong me Ya kini ki dak ki ba pao siya ba ya ka melabu halaka jong ka balang ban ken mau ya ka Ban mela hukum ru ya ki senran ba di ka bagay baro ban le ya ka ni ban ken mau ya ka jing sya ka jong me Kum ka balang ko tra jisu ngi ban gok ngo ya ka ka mamla hukum yang i ban ngila le ya ka tra jisu hak ni ka sngi Ken rat be itu isne ban ker ku yang i Ban ben ko jigi danot ke jongi ko try yo abang wan jagi ke jing seng ka men sim jongi ka dap da ke jing pe hoin bat ke jing so sarom ngim ya ma bi ki wei pan ngi tu wai tu ma bi ki ku mangi re ma bi ke bel ste ngi re abelai ke men sim jigi ka jgai na me ya rap yang ngi ko try bang ya ban ben ko ya la de Bang ilaban long kiba bed ku try ban shimenta na kanika meet ka bagantang ka jang me ko mangila puli na ka tin me ka long ge ge was go shir kai ban man ya ka ti ka jang me ya ka jing pang sagem ma di ka jing crow try Jesus with his name ban siu spying his name ban ko yang i ko try iway pa iway ri khot pa don na ka jing seng Bahabangi kenal ya kikti jangi ban sim na ukpu ban ka kuri kan long belaban ko de ka bor uman sim ko jong me trying at the wine nam tau shakri jong me pastor iban bandam ya kan nyam ko rugom ka bakoi bat ka bagantang alpo la ka jong ka balang try long tong ubreu ko jisu be ban ngi duai ya ka jong ban ko bor jong me ngi duai ya ka jong sle jong me Bami minisne ban ker khui baka no ka naga bentang ka bai pendap la ka long ka jing slok na ka tin jong me la ka long ha pendap ya kini nyam ki ru kom ko trai me ko trai men yeng asna jong i bo men se mo ko jong me un yan ha kini ka jing sang bagi na ya snow sisa ya ka bor ka jong me pat on ha bangi mi na ka yeng jong me ko trai nginda snow hon men sim bagi jing ker ko jong me mela the ha ka jing im jong i Ya rap ko kenal bin bangin kan mau ya kini om tang mentang keski ko try Jisu han resident ter ga jing em jongi kat ba metang ibet ban masa ingi he ke kendo ba dia rap ru yangi ko kenal bin bangila banya kit banya ba gun rap bija kita jing kya jing chon juga balang go jome ya jing banya ja brang juga kam jome ko try bangin long ke ba siyo thya ko try Henry benginang ya ja prang ban trei ka kam ka jong me isne ko tra Jisu ban pensat bo jeng i kum ki khon me kan mau ker pang rum ta kinong sarai be i ko tra i badan ka benta ha ban ya sam benta lang ye ni ki dak ki ba pau sabar i long tang ki breu ko tra Jisu ben ko ya ki roi wei wei da ka snam ko jong me ko tra nang ba ki para ba khot ri khot ba ro ki ba pdiang na ka ti jong ki yo pu ba ka Gens ngau ba me yeng asanda jong ki ban me sam yang i wei baro
ai ko tra Jisu yang ai ke jing e ke kam ye me ba je ke jing tre ke jing nam ta ka buram jong me ker khu ko na bi gi long ki me gi long pa gi khon samla ber gi hep ki bered ba e baro pakom ka balang ko tra Jisu gi long ke ba shitli banyakit ya ba ya ka kam jong me tu ker khu ye ke jing sang hi par ko na do ka sedang hado ke bawai no jong ka pagi e ge baro ke jing bendep jong ko tra gi long ke lam da ka bon men sim ko jong me ker khu ru ki ki kintin ki bangla puli na ka tin ka em jong me ai kan yo jaka hanga badah ngilang baro Bidiang kini kijing aingo kujungi, bidiang ro kini kijing kerpa jungi, mama try kijing palat kijing bapun, namar gini barong idem ngi doang ngi khot kerpa dah kedeng jung Jisu, amen. Ngi penpau ke Jisu ngo ye temen besan jongi temen besan WM Ramsdam iba la yalam ngi ha ke jing pule na ka htien ke jong ble ba ke jing duai ble tu nang kur khu ye phi bat ke jing shakri ke jong phi ye ka kam ke jong o ha ke ni ke por ngi pediang sobha ye ki para riu dukhat baro ki badana ke ni ke jing seng nadu ki temen besan be jongi ki dukhat komiti balang ki long kme ki long kpa ki parlok samla ngi pediang sobharu ikini ki bayangi dang sudah pediang riu dekat ha kene kami balang ke baladeb ngi pediang sobharu ya ki para bangai ki bani ki wei pat ki balang ki bawan ban senran bahayeng namar ka jingpen baptis sa kene ke sngi ngi pediang sobhaya phi sya kene ka jing seng ke jongi lembat ki para bangai ki bani ki wei pat ki balang ki balak bandan rengkat bat ngi ha kene ke por ngi pediang sobhaya phi bat ya phiru ki ba pai ki ba khmi link ba ka YouTube channel jo ka balang ublei to nang kerkhui pi aki ye ki sem ki jong pi ngini beteng ye ke jing shakri ke jong ye ublei ngi der wai ke jing ruai ke basan pusan bar hadien ke jing ruai ngin si osngo ye ko khubor na ka htien ke jong ublei don hang ne ke jaka ban isnei kasnam ban yesuk bat ublei ke jaka ban ri unong peniap ke duai ke dawai mensim bayo e Kajakaru don hajan ublei banri unong pop kabaskem ka hok basngur ublei kamberngem ti jiunom syaptieng banrem ka jingruai kabasan pausan Ya
shua begin yo snow yo khubo na kaktian ke jong blay kidon kini lightly ki banga snow ban pen ken mau ya phi bagan long jing ai men sim yangi kum ki dukhot jong balang mauro aga jing shakri ke jong ka kum balapan benai temen besansket tri menta ka balang ka don ka medical clinic hagi sisa jan ban ai jing rap ya ki bapang besitom om tang ki dukhot jong ka balang nre ya ki ba nang no nang roro ki para men sim ki baya pang yesitom kila banwat jingerap ka donru ka counseling center ka bangila play ka bajulong ha ka sngi baar bar ha ka sngi thoding ka ba ai ka jingerap na ka benta ki ba shem lanot ka bensim bat ki ba khuslai ha ka jingmot ke jongki ka weiru ka bangi so komen bat ngi juye kren na ka por ka long ka jingya chaprang jong ka mission jong ka jingya sengen thai hang the ha et tang share lala ban sedang ke school bat ka school ka yat state bha bat ki nohi kai ki trei bha bat ki breu hang to et thang shero ki pediang bha ya ka ne ka jing trei ke jongi tingi aingu yu blay commission ka peniai ke jia sengen thai nrei kalong ka jongi hikum ka balang ngia sngo trai ngia duai ngia kershan ya ka ne ka kam bat ma phiru soba ban kan ma ke jing duai commission jo ka balang kumto ku bangila penbana ka por sa ka por paham julang ya kendu jing hakha umrin ngidang persang ban ya chaprang te kandaya bhaga kam ngin sayo banang penbana ban pentip ya phi te sobha ban duai ya kene ka commission jong kabalang kaba ngidon kam ka jingalam ka jong blai banang ya chaprang bat jong jia sengen thairu bakanang roy kanang ya chaprang ka khubor hagane ka por ka long kisenran ki yo thia hakper get semeni kisenran ki yo thia hakper get semeni kumbangala ong hagane ke snem arajar arpulai ngin khmi igi jingja hakper get semeni haga sakramen ubnai march ngila khmi ya ka jiele mensim ka jong jisu hakper mentangin pet kumno kisenran ki yo thia hakata hakper hadien kata ubnai September ngin se poi shapangu Judas ubala no yo jisu haka kper get semene bat khaddu hau December u jisu duai nakabentagi senran jong u haka kper get semene kanongrim nakakhtien ke jong blay kalong naga gospel u Matthias kalenong gabar pun rio kidkhot lai pun rio hadu saufusan Matthias kalenong gabar pun rio kidkhot lai pun rio hadu saufusan kendiat nagatu kabenta ladep ban pulis sedang mene kabenta ka khamjrong ngan pule khamstet ndakum tau jisu lawan bat ki shaga jaka bagi khot get semene barula ong ki senran to ye shong hangne katba ngan dalet hang tai banduai te katba ula shim lembat u yo Petros badiki arngut ki khonu sebedi ula sedang ban sosi bat ban sngo kordit habakum tau la ong haki kamen sim jonga ka sngo pisa kat ban sayap ye shong hangne to ya abru lembat nga habaula let cheshua kendiat ula dem de peluk baula duai udaong kokpa jonga la dadon la to ai bakani ka khuri kan yo light no nanga penban kumbanga mon manga henry tang kumba memon uwante haki senran baru shem baki yo thia baru la ong Petros wa himla ban ya ab lembat nga shipor to sharai to duai ru ba pinam let shapo ka jing penshoi kamen sim shisha kasmat Henry ka do katolot kamen sim shisha kasmat Henry ka do katolot tiha ka ba arsin pat ulalet no ba ula duai udaong kokpa jonga lada mdon lat ya kani ka khuriban lat no nanga lemdanga di ya ka tolong ka mon jongme habaula wante ushem bakila yo thiapan na baki khmat jongki kilakhia te habaula ino yaki ula let no pat ula duai ka balaisin uda ong pat yaki jo kiktin ndakum tau lawan lagi senran baru la ong yaki to nang thia menta to ya thajru to ja thajru hakmi kapor kalajan te andino yo khunu brio hakikti ki bapop hagak per get semeni ngiu ia ka jing klan man sim ka jong jisu ban pen kre yala de ban let chagalanti joga ding phna hagak per get semeni ngiu i roi ka jing tlot jong ki senran ki ba jando jong jisu
u Petros, u Yohanes, bat u Jacob. U Jisu la kerpat yaki, bakin yaine bat u, bakin duai lembat u, bakin duai nakabenta jong u, bakin duai nakabenta ka lenti sya ka dingpna. Henry wat lau Jisu la kerpat yaki, kim shimla ban yai sya bat u Jisu, Henry kila yap yok tia. Kajing yok tia kam day ka basneo, ban ladai ka por tia ngi day ban tia. Bat kani ka day ka por menmit la jan shiteng senia, kisenran kila samtia, bat na ka tagadaw, kia dem hangta, bat shen ki sa yok tia. Henry ban yok tia, hakapor jong ka saw kasian, kapen iba, kiduna kajing IT yalade. Ban yok tia hakapor bau kenra jongki uyai ling ba ka jingling aman sim kapan pau ba kiduna kata ka jing yaisha bat ka jing kershan yala ujong u kenrat namar kata utrai Jisu uong da gini kentin kamen sim shisha kasmat Henry ka do ka telot u Jisu long u breu bapura u Jisu long u bleu bapura shispa naga shispa u Jisu long ru breu bapura shispa naga shispa namar kata usngau thu ye ki jing e joga jing embreu joga jing long breu usngau thu e ga jiele happening kasnam ka do bat kamen sim bat ki kentien jong Jisu ki long kum ka jing sneng yala ki jong ki senran ki jong o baki yap yo thia hakapor bagi de ban duai ban kershan ye o andre ka ju kapor u Jisu pen iru ya ka nuksa kumno baga mensim kala ban job ya ka do kumno ka mensim kala ban job ya ka do u Jisu u khuslai uleng a ka mensim namar bau de ban let ling ba ka de ka lenti ka ban lam sha ka jing sha rai pen rem bat ka jing sha sanar pna halor ka ding pna kalbari ula sungau thu lupa ya ka jing kordit ka bon mat ya ka jing sha sempat ya ka jing sha pen phong pan siat sha ya ka jing sha som na krung ya ka jing sha sdien halor ding pna dagi prek na kti bat na kejat u Jisu la sungau thu lupa ya ka jing ban khia jong ka pop jong ka perthai borok ka wei ka bau dei ban kit namar kata ha ka jing long breu ka jong u sungau khia halaman sim ha ka jing long do snola ban kit ban ba kat kani ka jingsha pan shitom Henry watla ka met ka jong u kam snola ban mat bat ban kit ya kani ka jingkit ka bakia kamen sim ka jong ko ong ngan pandem ya lade haka mon ka jong pa bat haka bakut u Jisu pandem ya lade haka mon ka jong pa kanuksa jong Jisu ka hikai yangi bangi de ban pandem ya lade hakmat jong blai bat ban ko ngu ya ka ktien ka jong u la khot ingi ban im ki jing im ki ba kentang khoj na ka bentau trai la khot ingi ban kentat ya ka pop ban kendia na ka basneu bat ban ya ha ka lenti ka hok bat ka jing shisha kum ki reu de khot ka kamram ka jongi kalong bangin im ka jing im ka ba pendon burom yo blai ka jing im ka ba kentang khoj ha ka ni ka jing im kristan phila de ban pene pher ya la de na ka ni ka perthai lada ka perthai kawat ya kani ka rukom sngau bha ya kani ka rukom pen berngya ya lade mangi kum ki kristan ngim dei ban bu de ka perthai ringi de ban ya da ka rukom ka pen sngau bha yo blai ka perthai kala ban trei kanu kanu ka kam ka bayo kamai ka babet ka babiang kum ki khon kristan ngila ban trei tang kita gi kam ki ba pendon burom yo blai bat ki ba penroi ya ka jing sakhi ya ka kerteng ke jong o kani ka perthai kala ban jit yau tengah lani ya ka tengah na pedeng jongno ru laki banget ya ki banget ru ndrei kum ki khon kristan lakmi lenti yangi bangin jit yau tengah lani ya ka tengah na pedeng ki banget jong ka balang namar kata ka di ka jingkhot ka jongi bangin ya sok lang para banget namar kata ha ka jinglong kristan ha ka jinglong reu de khot la khot ingi omban pendem ya ladi ha ki jingkwa jong ka do Henry ban sha haga jialam jong umen sim u Jisu kren hang ni yala ki jong ki senran uong tu sharai batu duai tu sharai batu duai kamen sim shisha ka smart Henry ka do ka telot u Jisu uladep ban
rakhe ya ka sakramen ka jing khwai trai ha ka sin ka banengkong ha ka kamera ka bahaneng menta uladon ha ka per Getsemani ki prangut ki senran kidon hangta hajan ndai rengkat baru Jisu kidon hajan ka per Getsemani uwe ula pet ban le dino yu Jisu utau Judas Iskariot laingot kidon lembat u Petrus u Yohanes baru Jacob bat hangta kadon ka jile ka bakrau ha ka per Getsemani nganget bon na phi le se barok na phi pilai i ya katoka film ka jong Mel Gibson The Passion of the Christ lani ka jing yale mensim ka jong Chris hangto kalong ka drama ba ka bakrau ka jile ka banadu bamjukut shadu bamjukut ka jile hapadeng ka beneng ba ka perthai ka jile ban pelat im yu khun ban riu na ka pop hatu Jisu la ban job moy ka jing pen shoi ban i no ya ka ding kna ban pelat ya ladi na ka jing sha sa nar kna hatu Jisu khatmo yau tau pat ba jong ki angel ban penyap ya kita kinong pensitom ben ye o ban ba mau on like im na ka ni ka jing kordet ka bau dei ban sha kata ka ni ka jing pen shoi ka bau Jisu mat kamlong ka basneu ban ya da ya ladi kamlong ka basneu ban kwa lat na ka ni ka jing yap ka basirkai henry haba ka jing khot kalong ban len ya ladi ban IT ya la ka jong ka jing im ka jing pensoi kalong banum ya lingba ka ni ka lenti henry ban wa da ka lenti ka basuk namar kata u Jisu shwabon ya ka ni ka lenti ula de ban pen kre ba ya ladi ha ka jing dua ya ka per Getsemani ha ka jing sulok baru pa ubah beneng baru khmi lenti bagi ta ki parlok ki bajan jong u kita kin kershani o kita kin duai lembat o mo phiru haba phia kendu jing hikmi lenti bakin wan ki parlok bakin wan ki bahayeng bakin kershani phi haba pang basitom phi pentip yang ikum ke balang ngiawan ki nong sarai ngiawan ki dekot komiti balang bat phi sngo sngan bengi duai lembat phi ndrei a bopliu Jisu hak per Getsemani wat kita ki parlok ki bahajan jong uru kila lendet ya o kila yo thia kila yap yo thia kila pho sneu haga jing that jong kamet bat kim shim yarap shisha yo Jisu ling bagi jing duai baduong hang ni kamen sim shisha kasmat ndrei ka do katolot mangiru ngi don kipor ba kamen sim shisha kasmat henry ka do katolot balengin syutai pop tangi kini ki senranu Jisu haba mangiru ngidon lagi jong ki jing duna ngi sngo tho ya ga jing tolot jong kamet ngi kwa ban syakriyo blai ngi kwa ban IT ya la ga jong ga jing im ban pendan buram ya o ngi persang ki bakrau ngi bu jing mut men step bangin le e kanu ka kam ka bakrau na ka benta jong blai ndrei ndalah kut kasngi ngi yo i bakala job kado e ka mensim bar haga jaka bangin tur saprang ngila randin haga jaka bangin kiu artet ngila hiar arsut haga jinglong mensim ngithmu ban penlut por haga jing duai henry ka job ka jing samthia ngithmu ban penlut por ban pule ka khtin ka job blai henry ka job no ka social media ngithmu ban wan jing seng hakimet po ya henry ka job no ka jingpet TV haga jaka ban wan shaka yeng ka job blai kamen sim shisha ka smart henry ka do ka telot u Jisu so tho ya lagi jong senran mdai bola kentat no mardor ki ban ong phimlong so ki senran jonga u snolem u yarap eki badu peni nuksa kumno bakin la ban san haga jinglong men sim bat ban jan sha ublai ki para bangit be ki para reu dukat larangit mu shisha bagaman sim kan job ya kamet kadai yangi banda tmu banda mut ya kanu ka bangi ngile ngide banda tmu ngide banda mut ngide banda pelaj por khnang ya ka jing pulik tin blai bade ka jing duai la ka long men step la ka long men sngi la ka long janmet le se ki badang don ki khonret ban pha skole ki ka long ka ba men step reha kanu ko por ba pi kloi por
ban pelut por baru blay haga jing puli ktin blay haga jing duai hang ta kan la kan job kan la ban job kamen sim ya kamet te kum ta ngiu i hang ne bau jisu don apa deng ka jing ele ka bajur u jisu don apa deng ka jing ka ba krau ndreu jisu so tho ba ka bor ka jo ka long ka jing duai ka bor ka jo ka long ka jing selok ba du pau ba habaneng namar kata ulet chau pa ka jing duai bat ma phiru la de phi sngo tho ya ga jinglong tolot jong ga met ya ga jinglong tolot jong ga do dai hang ta ken ba phin mare shau pau ba beneng ha ga jing duai banong atrai to ya rap nga to isne nga unong pop ubapli to isne nga ka nong pop ka bajot ka barem ya rap nga bangan jan bat me nga kwa banong e phi la de phi wan shau pa bania selok ha ga jing duai ukpa dalele unum kentat no e phi kumno ngatip ya kani pet tanggani ganuksa laisien u jisu ukerpa igisenran banduai baro laisien ki yo thia bandadai ma phi manga nda super khat ken bandadai ma phi manga ladu jisu la kerpa dingi banduai lembat u bania up lembat u nginjin dalale ran lada lalap yangi hagajing yo thia haba uwan nginjin dalale ran lada lap yangi bangi yo thia hakapor bon wan henry laisien u jisu wan chiki senran bat laisien ki yap yo thia laisien kimla ban kerda laisien ki khia ki irmat jongki bat kitab ya ki peluk mat ki jongki kimla satya banduai henry ha kabaki senran kila khalem u jisu te ulong ubayaine kisenran kim shimlong ki bayaine reu jisu pat ulong ubayaine lembat ki namar kata u jisu ong la ka perthai kala penrem yang la kisenran ki jonga ki parlok ki bai ki jonga kim shimla ban kersan yang nga nganumbut nuksana ki rengangan pendep ya kaniga mission ke jonga bat laisin u jisu ong kat kum kamon ke jonga henreya kamon ke jong me an pendep laisien u jisu ma ya gani ke jingele banong ko pa shimno gani ke khuri kalong ka bakthang kalong ka bakhya kalong ka bashirke ngamla bandi ya ka henreya ke jia selok baduk pa laisien u jisu ai ke jubab kat kum kamon jonga henreya kat kum kamon jong me le kawai ni ke jinglong brio kalong bani pen pai mar ke liang ka khmat namar ka khmat ka beniat namar ka beniat ka jingmong namar ka jingmong ka sok khliang namar ka sok khliang kumbala tho ha ka kitab ka barim bat la de kiwei kile kumta ngiru ngi penbot lang kumta la de kiwei ki keren sneu ngiru ngin keren sneu kalaya ki la de kiwei kile sneu ngin ap ya kapor ban penhiar kaput ya ki ndreu jisu shimpen i da kata kanuksa u jisu u kentiu ya ka jinglong mensim bad upen i ba lari kiwei ki le persya yang ngaru ngangan ongko pa to ma beki na bakim tip ek ke baki kile lari kini ki perlok jonga ki yap yo thia kile bamsut nyo yang ngaru ngangan tempat no eki henrengan yai kedup eki bat ngan yai penlong eki ki syakri jonga kata ka di ka mensim ka bamangi ki nong syarai gi de ban yo ha ga je de bagi para bangai bangim de ban thoi ka jing dunai ka jing tam jo ki para bangai bat bengi de ban ai ke jing syakri kumju ya baro namar kata ka di ke jing khot ka bakentang ingi kata ka di ke kamram jong phi kum kiriu de khot jong ka balang ba phinum thoi ke jing duna jong ki wei ba phinum but nuksa na ke ai ka balong po dor henre ba phin but na nuksa na ke ai ka balong crowd dor ka nuksa jong utrai jong i u Jesus Christ habakra ni kini ki ai phila banong shisha pastor ka mensim ka smart henry ka do ka tolot bad de namar kata bangi don kam ya ka bor na ublay ka bor ka ban penla egi bangin job ya kini ki jinglong jong ka do ya kini ki jinglong jong ka nga met ke jongi ngimla len ni kata ba kat bangi dang ema ka ni ka perthai kat bangi dang long brio ka do ka yai long ka do bangi don ka thma man ka sngi ka thma padeng ka mensim bat ka met ku mengi ruai ka tu ka jing ruai kiale ka do bat mensim
menta la shibet shun kamdei satya ba shisun long kristan shisun IT la diu jisu ngilala ban kiu imno shabeneng na marla long janai biang teli paka klemjing dunasho henrei kadang don hi kata ka jinglong tolot jong kado ba de namar kata baka mensim kadai ban job ya kado baka mensim kadai ban penpau ya la ka jong ka bor ka jong ka halor jong kado mdei baka do kan sen share ka mensim henrei baka mensim kan sen share ka do habangi pet you try jisu you i ka ni ka jiale ka do ka jong u ka met ka jong u namar ulong brio bopura shispa na ka shispa ka shirkei ka shepting ya kata ka jing yap halor ka ding na kalbari henrei ka mensim ka ju ko ong em ngan ko ngo yo kpau bahabaneng ngan pendep ya ka ni ka mission ujisu ulong kum mangi habaro kiliang ulong kum balong mangi habaro kiliang lat satang kawai ba om shim le pop Hebrew lenong ka basaw ka dekat ka bakat san usngau thu ya ka jinglong brio usngau thu ya ka jing tolot jong ka met bat ka do usngau thu bala mantat bala yat bon kenta bat bala tolot bat bala swai ndre ujisu kentat yengi ujisu khat yengi namar kata la don manu ki bala bakla ha ka jing em la don manu ki bala betut ki bala tersiang ki bala kelon kram ha kalenti yat ke jong pi ujisu kentat ye pi wong wan shanga ki ba that bat ki ba khia ka jingket ngan penjam ye pi ngan ai bor mangai ye pi baga mensim kan job ye ka met bat ba pin la ban im om kum ka rukom jong ni ka perthai henrei ba pin im kan kum ka buram ka jong pa ubah beneng bat ka sakramen jong ka jing khwai trai kalong ka we ni gilat jong ka jing besa mensim na ka benta jongi kani kalau ka benta ka ba khaddu jong ka ni ka khubor unong sandur jong ka balang Presbyterian utau John Calvin ba pilay tho uba pilay osngau na ka por kidon shibun ki ki buhikai ka way ka buhikai ma u kalong ka real presence rale ka jing don ren kat ka jong jisu hau kpu bat ka khuri ka jing don ren kat ka balong ka spiritual presence ka jing don ka ba kenjaman sim hau kpu bat ka khuri lara phishule tang bandep rukom ban bam yukpu bat bandi ka khuri kila shulong hi tang kumta ukpu bat ka khuri henrai lara phila duai pengentang ya ladi banok atrai habanga shim yukpu ngasngau tho bagani ka met ka jong kris ka bala penken na ka benta jonga ngasngau tho bagani ka khuri ka diga snam ka jong kris ka bala penmi na ka benta jonga halor ka ding na kalbari ukpu bat ka khuri kilong ka jingker khu met sem ye phi ban kershan bore pi baka mensim kala ban job ya kamet baka mensim kala ban yalam pi shaka jingjel liu chonga jinglong rublay namar ka tahabangi wana ka mit ka jong try hakani ka por klet lut yangi barok ki badon hang ni klet lut ki marjan marpa yo i tang yu jisu halor ka ding na kmi ya ka jing yap ya pli ka jong una ka benta jongi sngongu halaga jong ka do not bau jisu la it yanga baru la yap ya pli na ka benta jonga shim yukpu da ka jinget ya ka mensim bagani kalong ka met ukris ka bala penken na ka benta jonga shim ka khuri da ka jinget ha ka mensim bagani kalong ka snam ka jong jisu ka ba sat par ki pop ki jonga bat kini kilong ki jingbam ban tay mensim ki jingbam ki ban pen klanye pi ha ka jingyat pilgrim jong pi ha ka ni ka perthai ka mensim shisha ka smart nrei ka do ka tolot ki senran ki yo thia ha ka per get semeni ngiru ateng ngi sam thia ngi yo thia bat ngi kelon kram re bagi wan shakai mit ka jong trai kalong ka jing besa mensim ngi na ka met ka jong ohi to bleun kur khu ngi ling ba ka ni ka khubor na ka benta ka buram ka jong blei amen. Hagani ka por ngin betengi ka jing shakri ka jing yo blay da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka ba arspa khat ar bat kat bangi nang ruai kini ka jing ruai nga kerpa di paranong sarai kita men besan be jongi bikin sobha ban saweng no ya kani ka jing tap ya ka miet hadien balakut kani ka jing ruai sobha wat pat song rei
pai sya ka jing pla jingit ki apostol persya ka jing ruai ka benengkong bat ngin se spell lang ha ka juk ka por hadin ka taru sobawat pat syong ngin duai pengentang yok pu bat ye ka khuri ba ala ka ding phna Chris uong ladapi mon ban bot yanga ya ladilen ka perthai e bot ru da jing ngaurit shisha ka jing ruai ka ba arspa khat ar like a ding, the grace who on, lada pimon ban bud yanga, yala dilen apertei, bodro da jing so rich Kajing pla kajinget ki apostol nganget hau blei ukpa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kendo bat hau Jesu Christ ukon batang marwe jong u utrai jongi ubalapun dau mensim bakot ubalakha nakamari tei soti ubalasha shitom hau Pontius Pilat lasa narpna ya ulayap bat latep ya ulahyar shakiriw yap ulami pat na kibayap ha kasngi kabalay ulakiew shabeneng bat ulasyong ha kakti kamon ublay ukpa badon bor baro nang taon wan ban bishar ya kibaim bat kibayap nganget hau mensim bakut kabalang bakut chitelup kaperthai ka jing selok kiriu kut ka jing map yagi pop ka jing mi pat jong kamet bat ka jing bam jukut amen tungin ye duai ngiyang khmat ka buram ka jong me ubleu pau jong ba beneng ban aingu bemela ai yalau jong khun ubala khamarwei u Jesus Christ ban long undong pen ujangi bad yau mensim bakhodru ubadon rengkat bad ngi hakani kapor baru wasong dap bagi dok not bad ki mensim jong ki banget hau Jesus ngai ngo balapen ku boring ina lor haga jing ke jangi hakani kaperthai yarap hakani kapor ko try baka do baka met kan pendem yalade hapo kamen sim ke jangi daga jing tre pla ka jong men sim ba kho yu chong me
Bara bengi wan menta ban shim yuk pu badika kuri. Ngi dua ngi kerpat ko try men pen gentang yuk pu. Balau long ujing mi na kisok juga kendau. Reha kani kapor haba mela pen gentang. Kin long hangi ukpu un long hangi kamet ke jong kris kabala pen ken na kabenta jongi. Bat bakani ka kuri ru la kalong na ka jingmi jong kani ka kendau. Reha bala pen gentang ko try kani ka kuri kan long ka snam ke jong kris. Kabasat pari ki pop ke jongi baro. Penggentang iki nong sarai ki badon ka benta ban besabat ban sam na kami ke jong me. Penggentang iki para rudkhot ki badon ka benta ban kener lagi jong kiti ban pediang yuk pu bat ika kuri. Bangin yet ila ka jong ka dok not bat bangin sngow tho ika jing dai jongi bat me. Ngi ai ngo ba me sngow ki jing duai ki jongi. Ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang. Haka kerteng ke jong utrai bat udong pen em jongi Jesus Christ. Amen. Soba ban shong. Kaktian ke jong blake ongkum ne nabangala pediang na utrai ya kabangala IT pateng ruha pi bau jisu bau utrai hakata kamit hakabala dino yu ula shim yu kpu barhabau lala ngu ula kedia baru ula ong to shim pi to bam uni ulong kamet jonga ya kabala penken na kabenta jong pi to le ekane ya kaban ken mau yanga bat hagani kapor mangaru kumu syakri baret eu joblay nga shiminu kupu daga jing sau tho bangalong unong pop ubakrau ubadon kam ban yo benta naga met ke jong kris kabala penken naga benta jonga tu bleu ni arab yanga habanga pendep ya kani ka benta kabakentang Ujisu ong kani kalong gamet ke jonga kabala penken na kabenta jong pi tu le pi kani ban ken mau yanga Ujisu ong kani kalong gamet ke jonga kabala penken na kabenta jong pi tole pi yakane ban ken mau yanga kumju ru yaga khuri hadin ke babam jamin uda ong kani ka khuri kalong ke jutang ke batmai daga snam ke jonga yakani to le phi kanno sin ru ba phidi yaka ban ken mau yanga par hagani ka por mangaru kumu shakri barit e ujong ublay nga shime kani ka khuri daga jing so tho bangalong unong pop ubakrau ubadon kam ka jing san kabada ka snam ka jong utrai jisu to blay ni rap yanga habanga pendep yakani ka benta ka bakentang ki para ru de khot baro nga khot ye phi shga me ke jong trai ban shim benta na ukpu bat na ga khuri keni ka me kam dei tang na ga benta ki ru de khot jong balang presbyterian mauro namar keni kam dei ka me jong balang mauro keni ka me ke jong trai ki para banget ki ban ki wai pat ki balalong ru de khot ha ki balang ke jong phi ni khot so bha bat phila ban shim benta na ka me ke jong trai ki to ki ba dang don ka suspension la ni ki bampat long ru de khot ngi kerpat ba pin so baban up ya ka por ba pin shim benta naga mi ke jong trai to long lat lot ko ki para ro khot ban shim benta naga met ukris bat ka snam ukris bat ka
te kumtu ngileo bansam yukpu bade ke khuri syaki para reu dekat baro tenre la reja bangi kum ya la yanu yanuro bat ba phimshim yo banta na ukpu lani na ke khuri lani na baro ar ngi kerpat ba phinum soi ei ndre phin soba ban peni dak dakaba ra la ga jong kti baro ngileo banta na ka mit ke jong trai ngi dap da ke jing songo yo blei te ka ni ka por ngi ni yeng lang bani shimta ka jing duai trai bar hadin kata nga kerpa di kita men besan bagian songo bahaban satap no e ka ni kami tu ngi yeng lang baro ko kpa jongi ubah beneng tolong bakhoi ka kerteng ke jong me wan ka hima ka jong me long ka mon ka jong me ha ka khndo ku bah beneng to aire ngi mentai ke jing bam jongi ke bala ke sngi to ma pringi ke rengkang ke jongi kumbangir ngi ma pi ke bale sni ngi to wat elam ngi simpen shoiru rei sumar ngi ne basni ne ben chong me long ka hima ke bor per kaburam ro ala kerta amen to sobaban shong ini arwah ngi aingo yu blei bala don rengkat bat ngi hakani ka por lingba kani ka jiaseng ka sakramen ka jikhoi trai bat mentapat ngi ngin sayo ban lumi ki jing aingo bat hadin bala de ban lumi ki jing aingo ngakerpa di temen besan jongi temen besan Dr. Ola Mare ba in sngo bha ban sapen gantang ngi ki jing aingo dongin dua ko kpa jongi bah beneng Yai ngu me ko kenrat me lam ko trai ngi kum ki khun me su spa ke joma bandon ha ke yeng ke bakhu ke kentang ke joma nama malo blai utrai nong bu nong thau utrai ki met ki man sim ke jongi ablai ha be mala thau ngi ki breu ko trai de ke blai joma me bat ken ko kan ra thi ki jo me ban panya jikim ya slag ne ka prathai ni don hang ni ko try ha po ka yeng ka ba khoj ka ba kan tang ka jong me ka de ka jing panya ka ba stan bat ka ba mayan blai jong me ko kan ra mangin la ban chakri ban mane me a try kham tam ban long kinong yo ban ta ko try na ka nyam karukom ya ka skremen ya ka bam labu hak preng jeng ya try mangin kan mau ko try ya ka jing sha shitam ka jama ya ka jing yap ka ba trim jama lo lum kal bari bakat no sin ko trangi bam na kan ka mi jama ngi di na de khori jama ko try ngin kan mau ko try ka jing yap jama tat anda melawan ko kan rat Namar kata trabai saiban kerku kota yang hi men yo amat able ke jing pensat bor ke bado men sem ba ko jama ngin yo amat ko trai ke jing thau thmai ko trai de ka bor blai jama minang laban ya chaprang ko trai hakane ke jing ya pilgrim kristan jing yo trai rengkat bat ka bor men sem ba ko jama rengkat bat ka bor ke tin jama rengkat bat ka bor ko trai beng yo island de jong ka ding Nablay kadon kecing mipat kadon kecing bom jokut isai ko traban ker khu ilang baro binan ne ko trababa bangin mi na kaying ka bakho ka bakantang chome en yo I ko tai balapan ko bing da ka bor bat ka boram boy chome atrai baba do niklimat ko trai idon hana ka por ka bingin syakri me ko trai lang ba jong kini jing ai ngu ablay Isnai ko kan rat ban pediang yaki kumba kilong atrai masyano syano ka balang ka pendon kami ki ko trai kalong ban pen kraw ya ka kerteng joma ban pen yar ki ma joma ban yalap ya ka gospel ablay hasla kana khndo atrai baba atrai namar ka tai isnai ko ban ker khu pen kentang ki ko trai baba abangila sai la no ki ne kikti ki batnget ablay atrai pen ko ki ko trai kilong ki joma ablay na
malong utrai utenrai kijingker ko baro hikai yang hiala kasngi ko kenran bangin nang banyo aku trai kijingker ko kimyo diang nekati basbon jama atrai ringkat bang jingai ngo suka kam jama atrai habangin lasai ko trai lemakikti ki plaj atrai istairu ko trai bangin ai ki donot ki mensim jingi ko trai bak donot jingi ko trai kan long ke temple ke jaka shong mensim bako jama mensim bako ban yaro ban pendon borom ban pla ban yalla bektin jama ban sakhi me ko trai haki jaka baro haki por baro bagi jinglong jingman baro ki mengia syam maslak nega pertai nama kata isnei ko kenrat ban pen khoi ya ki donot ki men sim changi ki jing mot jing prakha changi ki jing em bat ka long rieng jing go trai mengin long ki jong me ko kenrat hapdeng ki jing ya lenti ka ba bat ka baklan isnei ko kenrat kum ka balang don bon ki jing temu ko trai ba ban pendep a ko trai kum ka balang naga banta ban penyar ya ki hima blai maslak nega pertai gerku ko kenrat bagi kam jong ka balang ken ya ko trai am nega por ki jing la am nega por ki jing start ke bakan jabruk ban ki bertai andai de kabor uman sim bakoi ban ya lamban tin deng ya tra ba gerkuru go kenrat ki kon jang ka balang ki ba ma de jing jenjar ke jing dok jing kerdo nas kim la ban ye no tilang la ban ka por ko trai ka man khleman idwai de bandaj ki ko trai metip khamba metip lot metip janai ko trai ya ki kumba kilong atrai ma tramba malong blai jong ki baruspa malong blai jong ki paduk melong blai jong ki bastan melong blai jong ki babi atra ba namangi tawan hajan jame atra no plembi iwan kumbangi long ken ko kenran diang ko ta jikot kerpa jong skrip ma bagi pop ma ba tra de mangam nang ban pan kat kum gaman blai jome dahi kai nga ko kenran halakasngi nabe kenengi pan ngi dam tengu ji sunang plembi amen. Ngi penpau ke jing songo ia ki balai don bentah ke jing lum ki jing aingo badi temen besan Dr. Ola Mari balapan gentang ke jing aingo ubleu nang kerku ia pi badi ke jing syakri jong pi ke kam ke jong o ngi penpau ke jing songo ru ia inong elam jing ruai Mr. S Matlang i organist Mrs. Aibiang Meka Kharsa no ia ki samla ki bedon bentah bat ke neka recording bagi niok ban peni ha ke YouTube channel jong ke balang beliau nang kerhui ke jing syakri ke koridor ke jong pi lembat baro ki bay don bentah ke ni ke GSeng bat ki bay wan ke ni ke GSeng tu beliau kerku kerhai yangi ke don koi ke jing penbena ke ba don kam na ke bentah kini ki bangi pediang ru dekot ki bana ki bay pat ki balang ki bangi pen pediang ki bana ki bay pat ki balang ngi kerpat pen soba ban up dalam wan ke GSeng bagi ni ban ai ki siti ba pen poi ki balang ke jong pi tu belum kerkui ini, ini penwai nak ke GSeng ke jengi, ini ruai ke jing ruai ke balai spa prapuai. Pada dia ini ke jing ruai ke kerpa dia teman besan jengi, teman besan EW Kharsa no, bayin sengo bahaban sepelat ini dah ke jing kerku penwai. Jing ai bapelatam ke bapen im yang langala ja yang la shem pen im ula shisha ke jing ruai ke balai spa prapuai. Ya
nghi ruai kok pa jongi bahab neng sesisian ngi kerpahat ye ki jingker khu ki jome ko kan ran ba men ker khu ye ngi baro ki balayo benta naukpu banna ka khuri bakini kinderlong ki jing bam ki bade men sim ki ban kershan ye ki jing ya den ti jongi lingba ki chingi ki por ki banang wan to pelaj ye ngi nang ni ringkat bat ki jingker khu bar ka bawai no to da ai bagajing ai e ka beslei ka badab biang ka jong trai bau nong penem jungi Yesus Kristus obra sha halor ka dieng phna ban pen mi ya la ka jong ka snam ban sat ye ki pop ki ram ki jong khon ban riang ka jing e ba ka ban bom ju ko du blei bau pa ka jing e slok ka jing pen tingen ka jing betin ka jing lam ka jong men siam ba khoi ken song dap ker hai ha ki jing im jong i wei pe wei ken long reng kar ru bar kitab baro ki ba sakri ki ba mane ki ba pendan buram yo bleu ba im ha ken i ka ri ki jong i bat keleng setelak jong ken i ka perthei na do menta bat sedo ki ba bom ju kut ru amen